Saya pangau rak keting ai kublai nam to jong pi baro ki man para be jonga ki sutna man pe channel ni nanti benang way to heaven ublai ke ching su nya bun kur khu do ya ke chim ke jong pi ba ublai nang yo ya rap ya pi ba nang yai san nang yai kiu nang yai klan nang yai raham ru ke chim ke ba jam sim ba hagalenti ke jong trai ba khan tam e hakam kam ke jong ublai ba ublai nang yo in man penon kam ke chim ke jong pi ba ling ba jong pi ken ba ublai nang yo shuมันเคร่งชีบนที่มันเสียนก็จะมุตรายหากจีเอ็มก็จงพีแต่ก็คิดว่าวิชาหากนี่ก็พอมันตาดันการเอ็มงานก็ตีนก็จงเบลย์ว่านี่ดันกัมบริบทก็ตีนก็จงเบลย์อยากเป็นสมุทรทั่วนี่ดันกัมเป็นปูเล่นี่ดันกัมหากจีเอ็มก็จีบริบทมันก็สิบเบลย์นำก็ตีนจงเบลย์กลองก็จิงชายก็จีเอ็มก็จงยี่ยอลเซนี่ดันหับเป็นก็จิงดุมกลองก็ชาลักหาบังยี่ยาหากก็จิงยี่ยาเอ็นติก็จงยี่นำมาดีก็ตีนก็จงเบลย์กินกับkapan ai jing syai yaki kijat kijongi bayol sengi juntut no lane yol sengi hap no haki jing riam kijong umpaman te hakani ka singi mentah dalam ngakatin ke jong blai ka bang akwa banken chapang ke jing jong akwa banken chapang ke jing jong ko kipra bicara yol se bon sen haki jim ke jong pi pi kwa ban job ya kanu ke jing long ka pi kenduk ke GM ke jong pi lani kanon ke jingblin ke bas new lani ya kanon ke thong ke bas pibo ke GM ke jong pi le sai pila pi kwa pi job ya kata ke thong ke jong pi handai bun sin pan pi hap no lan pi kulon no pi thai no pi ram no ha kata ke jing thong ke jong pi lani ha kata ke thong ke jong pi lani ya ke ke jingblin ke ba pi kwa ban pi kwa ban job ke jingblin di bas new la kalong kong ki beliau minta ki bon ki bangap haka kiat haka hot drugs khalai ne ki kam thak kam syukor ki kam bamsap kumta lada matben ju kita philu phidan kano ke jinglien ke ba snio ka jim ke jongpi ke ba phi sotu ba ka dei ke ba snio phi ka ba pun light nakata phi ka ba pun job nakata philau ju persang bon sin andai bon sin pat phi kulan ba phi hap yang phi phai ma seju ko kipra bang hagani ga sngi ke mentang ko ban tu phi ba phila ban job ye kita ki ek baro nama kaktin ke jong blai ka ye thu ingi ko kipra bita namar ba lada ngimtip lada ngimpuli lada ngimwa na kaktin ke jong blai ngilung la bantip ngirung ilong kumtahi hakapon manusia ngarung adan ke jingmlin ke pangakwa ban ngakwa ban job ngaya kun dalade ngam jula borobor anda habang apa kaktin ke jong blai habang pulin na kaktin ke jom kaktin jong blai ka ai mensiem kaktin jong blai ka yarap penyanga bangan la ya ke ban job nama kaktin job blai ka ong komit naga city ke bani kong jo yones naga nong ba san naga khot ke ba saw ka ong komit naba ka ei baro ya ka bla kha na ublai ka job no thiau ya ka perthai te kani ka long kata ka jing job ka bala job no thiau ya kata ka perthai iko ki prab ne ka ong kom no te ke baro ka bla kha na ublai ki job no thiau ya kata ka perthai kani ke ke job no thiau ya ka perthai bat kata ke bat ka ong ba ka jing nge ki jong ki kemudian ke jingi ko kiprabna kawan ra ke jing job no thiau ya ka perthai ka bumut ko kiprabna ngam klen iya ka ni ka perthai ka ba ki don ki lum ki wa ki marat ki klau ngam klen ya kata ni ka perthai hang ni ka thau iya ka perthai kata ka di jinglong ka ba sapo ka jingi ya kata ka jing ka berai ya kata ka jing sarong ya kata ka jing ki kam jong jingdum nama na lada pikut naga ju ke city hi naga lunong ke ba naga khot ke ba khatsan hang ni pat uyones u punkan mayu ong ba piwat ya kata ka pasal lemne ya kita ki ru ki ba ha kata ka pasal lada ununu ya kata ka perthai kata ka jing ku ba kam dan shu pi kemut ka perthai kam dei kani ka perthai ka bangi ni song ni sa ba du ki brio ki pala matan mat pa ki lok ki khon i me pa jongi kam dei kani ka perthai kani uyones ura ya kata ka perthai ka bakenja do ka bamut kata ka perthai ka badan da ka jingale ka perthai ka badap da ka jingdum ka perthai ka badap da ka pok ka perthai ka badap da ki jing sin syar ko jo obam
di ko ki pra bicha namar ni don kam bagin job ya kata ka perthai kata ka perthai ga digin ka ba don hapo jonga chupi kata ka jingele nama ka do ka man sim ka yele borobor de kum ta kan ko ki pra ka tin ke jomri kong na ba ki e baro ki bla khana uble ki job no thiau ya kata ka perthai balai ba ki job no thiau nama bri la khai ki na uble tong nya pe chu na ka tin ke jomle kumno on kha yang ai phi na uble ka tin jomle ka ong kum ni na gospel ka jo yones na ka balai ban na ka khot ki man reu ka ong kum ni ya ka bla kha na ka jong ka do ka long ka do ya ka bla kha na ka jong umun sim ka long umun sim bi ka tin jomle ka ong no ya ka bla kha na ka jong ka do ka long ka do ka bla kha na ka jong umun sim long umun sim aga lun nang basau pat aga juga gospel jo yonis nang nang basau na ka khot ka ba la da pipin na khot ka ba asau ka ong na ublai ulong umun sim ya ka bla kha na ka jong ka do long ka do ka bla kha na sim long umun sim nama ublai ulong umun sim de la da yang ai pi la kha na umun sim ko la yang ai pi la kha na ublai kebut ko ki propnya ni don ya kata ka jing job no thiau ya kata ka perthai kebut ya kita ki jingdum jong ka ni perthai ya kita ki baro ki jing sneu jong ka ni perthai ya kita ki baro ki jing rai jong ka smart ki jing salong thala sapang ki baro ki ba ublai so tenan sapang kata ki baro ka ba ublai so bha ka ba mon na ublai ka ba de ka ting ka mon ka jong ublai kita baro pila ban job ya kita ki jing pen shoy ki jing ka rai dan ya kata ka pop dan ya kata ka ya ka bam sap dan ya kata ka khala ya kata ka jing di kya dan kita ki kam auria ki kam jaknya ki kam ru ki ba phi tu sha ram borobor dengan ang pihak ni ka por muta la da phi ngai ba u Jesus Christ lo khu no blai la phi ngai ba u Jesus Christ ula kan ban ya rap phi la phi ngai ba u Jesus Christ ula kan ban ai phi ka jing job la phi ngai ba u Jesus Christ ula kan ban pelai lo ya phi ko ki pra ba te to tep ak ni ka por muta ni ka sim ta ai phi ko ki pra ba phi la ban job kita pila ban job kita nama balai ka tin job ka om penat na khot ka pasan ka om ni u ai uta ba job no thiau ya kata ka persai tang uta kan ubang ngai ba u jisu ulong khon u ai uta ba job no thiau ya kata ka persai tang uta kan ubang ngai ba u jisu ulong khon ublai amen tang uta kan ubang ngai ba u jisu ulong khon ublai uta kan ubang ngai nama ko ki pala be ja nama tang ning ba jo u jisu kin ni la ban job ya kata ka persai kam dei ya kan ka persai ngam oi kan ni ya kata ka persai jo ka jingdum persai jo ka jing sneu ka persai jo ka pop ya kata ka persai jong ka jing lom rau ko jong a jong pi haki ki kam jaklia jo kan ka persai tang ning ba u jisu kin ni la ban like na kata nama boleh kitinam katin ke jom ka ong me naka al korin naka nang balai naka khot ka ba khat nyo al korin like khat nyo ka ong me kong te utrai ulong uta umun sim bat ha ka ba don umun sim utrai hang da don ka jing la de pi ha ka ba don umun sim utrai hang da don ka jing la ka bu ko ki pra bi na lada ha ka jim ka jong pi don umun sim jong utrai na ba bi lada pila khana umun sim pilong umun sim lada pilong umun sim ha ba don umun sim jong utrai hang ta ka don ka jing la de ka pra hang ta ka don ka jing la de pam ka ke jong pi ko mun ko ki problem am dan ka no ka jing te am dan mana bala am lom rau ye pi am dan mana bala ban pun ram ye pi nama bli ki ba wan na ublai ki ba dei ban ublai ki ba long na ublai kita ki job ya ka nama ka jing job hi ka wan na ublai nama ublai ujongi udai unong job ublai ujongi udai unong job amen na ta na ko ki ba long na ublai kita ki job no thiau ya ka ni ka persai nama balai fitipnya ba ublai ujongi ulong job be uji su ong naga gospel ko jo yonis naga nang ba khatn re naga khot ki ba life la uji su ong kum ne ong ngala kranye kini ki ru happy ba pinyo ko jingsuk hanga ha kata ka persai pinyo ke jingjan jan handai to long sulur pi ngang la job ya kata ka persai uji su ong ngang la job ya kata ka persai kabumut ko ki pra lada uno oi bang nge ha uji su uta u job ya ka persai nama uji su udai unong job uji su la job ya kan ka persai tena ya kata ka persai tena kata ko ki
kita datang ngabal pingi nge ngabal pingi shane ni ya dengkat bedung ila pedang ni ko ni ru ngin job ya kata ka persai ke jauh syaitan ka persai jauh baman ka persai jauh juga abrah ka persai jauh jinsnil ki bamia David ka mon ke jong play ki ba punya klat di pina play pila in ban job bat kata ka dei kin tang ba uci Kristus amen tang ni ba uci nama uci suang nga job ya ka persai kumno ula job uci su job ya ka persai ka bible dong uci su ula sha halal ka ding na latep ya ka met ke jong bat ulami bat ka jingmi bat ke jong ka di ke jingjop ya ka pop ka jingjop ya syaitan ka jingjop ya ka jingyam nama ba ublay jongi ulong uba job amen udai unong job amen tenata ta ku kibra bangai ha Jesus Kristus ba ulong khun ublay uba utakan ula ban job ta ujob tiao ya kata ka persai te ko kibra bi jangan ong pi kana no ka jinglin ka ba pi ka ba te ba ko pi ka ba pi songtu ba kania untuk bakani ka penling ai ka jim jo pilan ka penjenjar ka jim ko pi bon si pila persang ba pin light na ka ni pi bon si pila persang ba pin job ka ni andai pi ham pi syaram pi ram si ram ha kata ka jingele ka jong pi ha ka ni ka si ka mentang ka ban ai jing mo di pi bot ngaka ben kuntu nam ta ju ben ai ni si na pi tong ngai ha uchi tu wan um ya le entah ka jong ka jing start ka jong pi wan um ya le la ka jong ka bor ju pi wan um ya le la ka jong ka spa ka jong pi wan um ya le da ka jing mut jing kat ke jopi ande to ya le ke lingba uci sudah ka ba pi pin ko ngo ke nyala de ha nama ka tin jom le ka ong ko me na ka city jo Jacob na ka nang ba sao na ka ba nyo ka ong ko me ka ong nama kata to pin ko ngo ila de ha ublay to ya le persya yo setan te un phet ya no na pi kabut ka ban ning kong hang ni Jacob ong ya thu ong ba ka ban ning kong ngidon ka ban ko ngo ila de ha ublay habang ila pun ko ngu ila di ha ublay wat onda la de pun ko ngu onda ngila de snap bahai ka tin ke jong wat haden jong kata wat onda ngile nyale thma bat no ru unong shunu jongi hang ta ka bible ko ba uta phet ya pinama balai ba ha ka jing ko ngu ha ublay ka ka bor ka jing ko ngu ya ublay di ka bor tenata ta ko ki prona al pika ban jom dan kan ke pun ko ngu ya ublay sun ka ma pun ko ngu ka tin ke jong ublay sun ka ma snap dan ka ban bot ke tin ke jong berkaitan jam mereka orang apa orang tungit hau Jesus mau beli orang apa uni kun uba ide ujungnya terus ngawi orang berkaitan ke jam dan ada aku kipra ka jingkeli kalong ya kaji em jong ada hato tikwa nan ba pinjok kita kijingele kaji em jong apika banjab ko kipra tungit bau Jesus ula ban ai kijing jam ngai bau Jesus ula job di kapur sai buat kita tam syok syukur ngo ho suka man susahnya ho kita kan pin good dikitinjan kijo nget ho uji su IT ya de ho uji su buat haden kata ke sai uji su udon nama katma kam de kijongi angkat tinjau katma ka de kijongi play katma ba mo hi ken unjale ya kata katma nama ngingim la ada ban job ya kan katma ngingim la ada ban yang akan katma fitim nama katma kam de kijongi tenang tata ko katma ka de kijong ublay te ublay ken unjale nagamta jonga te ka tin jom le ka mo ba fisus namcha syukur ngo be ke ka ba ka tin jom le ka fisus ko ngo be hang ta ken fit sai i ya ka jing job ko ba kla ublay amen ublay ne un ku ya ka jim ko jong pi ko ki pala e tha ngai hau chi su ko na do ni si ko ta ko ki pala nya lapitan kicing jing la ka ying sam ko jong piru lapitan kicing pang jing sita ma ko jim jong piru lapitan ki khon ki ba tam snang ne ki khon ki ba yai bakla ki ba sate sakum hakine no ki jing di jing bang ki ba smil dengan lapi nget hau chi spir uji su un ai ka jing job ya ka yeng ki jong pi uji su plai do ya ka yeng sam ko jong pi uji su un thau thma ya ki jing chu nama ble ha ka ba dan um sil jong plan ta don ka jing lai ka bo ko ki pra ha ka yeng ki jong pi dan kam ken ba pin yang um sil jong trai kenang ba pin yo ki kecil lagi, amen. Bernama haba dan muslim jong terakhir ko kiprabnya. Ngai sekarang kecil lagi kan dan kami ini. Ublen dia unikku upi bawa unya pois ini doai. Kau pagi bahap neng ayo eme ko terakhir ni seni mentah kami ayo kan tim ke jong. Tapi keren yang ini ko tak bisa panggil cingjap ko pagi. Baling bah kon jom Jesus Kristus. Belayap halo juga ding na. Tapi kami ke jong lami pan lagi bayap. Na ulong muncul. Terakhir jong
ni ayo emekin ko try ba melong nong job ko try ba me khat ingir ko ta sakata ka jing job ko ba khrao ko job ko ta be badaka kerteng ka job ko ta ngila ban job ko ta try ya rat mamme ko ta be bangi ko ta ngila ta ban job ta bangi 1000 jam da bangi pendam ila de bad abangi pin ko ngu de khamat jong ta ya rat igni ke man para bi jonga ko ta yolese na pren jong ki ko ta ki dan ki ba sate sakho ma ki ki jing len ki bas niu ki sate how drugs ki sate ka kya ki sate khalai ha ka bam sap ani ki sate hakikam aurea ki sate kano no ka kam jaklia ka pa bi ja yo si ki dan ki ba edik haga haki mobile ki social media dan ki la edik haki ki kam to kam ki kam lurte ka pa bi ja trai bi ja ngadwai ka pa ba ling ba kani ka khubor ka jom ko trai bi ja ai kan dalong ng jing khui ki ko trai bi ja yo le se ko ta ki dan hap nang jing te jing khum ja jing pan system kita hap nang jing te jing khum ja jing e jing ya le kita hap nang jing te jing khum ko trai bi ja hap nang jing ting jing siet ko ba kita hap nang jing te jing khum ko pa bi ja hap nang jing duk jing ko duk ba ko jing bi ba trai nga ai ngot mi ko trai ba ling ba ja ni ka tien ke jom ko trai ai kan ma ke jing khu kan lang jing lai lo ki ko trai ki ba yo sngo ya ka tien ke jom ba ki ko diang ko trai tai khu ma me ya ki ko trai bi ja makin lak ta ban yo ke jing lai lo ko trai nama ko trai ke jing lai lo ada tang ham ko trai ya rat ki ko trai makin lak ta ban job ya kan ka thma ko trai am ko trai da ka bot am da ka jing stan de do mun sim ba khu ju jom ko trai ti su bi ja dwai na ti ko ti sham ya kan ko sa ba so ba jing dwai ja ha ka ki de chi su sa Blay nyo kun khu ya ke jim ke jong pi i we ba